Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council uba kami ikatanat Building Byelaws uba polengdo. Hakasni balang jongka tayo lalu mekajingilang kebenengkong jongka Kakasi Hills Building and Structure Regulatory Authority KHBSRA. Bat ulapan benar baka Kakasi Hills Autonomous District Council shen kan penyat cakmat gikam na gebenta ban pyntreikam no ekaan shnayeng neka Meghalaya Building Byelaws arhajar arpui. Habayekran begilat patai kubor uba polengdo ulong baka council kan pyntreikam ya ke building bylaws hapo uput usam jongka lat tang hagijaka ki bahab aka European Ward. Ulong bagidan ki jingtei ki yeng ki bamdan kam ban shim jingbet kata ki yeng trap. Kat bagidan pat ki bidan kam ban shio tang ke jingbet bat kim dan kam ban siuk hajna ai kum ki jaka mani blai bat ula kentu ki pat ba bakin bot renti ya ka an shna yeng. Uba polengdo ubalong chairman jongka KHBSRA Hakaba ondan langru joint secretary wakmi ek building bylaws kum member secretary kakanhun ki engineer ki architect kinong ai bot aka an kakanun kinong ai bot ki bala syampang ki bala judan penta bat kemuda bat kiwe ula pentip bai ki form ban pan ek building permission ki la ban yo na ka office jongka KHADC kabadan hasilong nongpo nongston bat mokorwat uba poleng do ulong badang shen ka Meghalaya High Court kalapan mi ko hukum bat batha ek sarkar jela bat ka KHADC ban le ka bateng e persya ekito ki basna bean ki jingtai hajan kapung umyam kayeng syari kala batha ru yo ba philosopher yaw pnyau ubulong utrai jong ka Moon View Cafe bat yai kong bi khongwar ibede trai jong ka Ever Banalari Restaurant kam Guest House bagi dei banyo jingbet shwa ban pniat ka kam uba poleng do ulakran na kabasay kadar baka council kan le daga bateng e kat kum kelenti jengkaan persya ikito gi bapen kenya ka building bylaws bat ulakentu gi patba bat gi dorbar snong bakin ai ka jinget trailang bat ka council ha ka bede bat ka jingsna yakinu kinu ki jingtai uba poleng do ulong syo bah ka benengkong gi patba iklakentat bat persya bandon ne ka bor bade khmi halor ka jingtai gi yeng Nri menta ulay pediang bon ki jing ujor halor ke jing mi jong ki babon ki jing tei ki bakang lat ya ki marjan marpa banyo ekohok banyo ekasngi ne kelentiyat ne banyo ban pendrong ya ki kali syaki jakasa jongki Sengongo ba the state government limba minister in charge urban affairs kala extend ya ke jing kersyan jongka bangin la ban penyat chakmat ha ka bangin regulate ya ke jing snai ki yeng ki sem kamtam hakini gisngi ba PE baka tourism kedai kawai ka sector ka ba kio ba booming sector of the economy but nak kata kadau ka jing nangmi jong kini ki homestays ki high rise hotels ki guest houses kala nang kio te kini ki balami hadu menta namar jong ka jing plot jong application ya ka building application te bon ki la shimsting no bat ki ya chakmat mansnahi laki jongki building kem kanu ka permission te bat la pi pai ki media report ki ba play permit him ki ka case ke jongka Moon View Cafe jong ba philosopher jok nyau bat ke Ever Banalari Guest Home and Restaurant jong ka kong B khongwar yakini ka high court kala ada issue da ka notice bagi long illegal and unauthorized but la ong yakini ki try bagi benyo shwa yak jingbet nagi authorities kum ka district council kadang bakin la ban penyak cepat ya kam di hakati ka area ka ba mention umyam area kadai 100% hapok jong uput usam jong ke autonomous district council di nak kata kada ke meeting ke long mentara sengi kalau bangin expedite penyak cakamat ikam dah ke ba ngin la ban apply ya ki kendon relevant sections jong ke Meghalaya Building Byelaws 2021 di ki fee structure ki jongi ki khamduna banya ki bala prescribe daga muda but ki donru ki jaj jingtai ki ba mdan kam ya ka building permission kum ki yek trap touch huts naita don pat ki ba ngi
Kidon kam ya ke building permission tang ba kim seal ya ke building fee kum ki jaka mani belai de nalor jong kene ke jing kentu ke jonga ya limba jong pi kalong ba ki pat ba kin you boot perking ya kini ki bylaws jong kene ke authority namar ha ki bubun ki kap ki laja ki jinja ki ba wan wat ya ka jingyap jong ki brio ki buildings ki ba collapse ki buildings ki ba shibenta jong ki khlem no ki buildings ki ba khang no ya ka right of way jong ki bai pat ka alti no shubu pisa mapi nakhmat pilatur ki pi teng jong ka surak dan ni ka pat bak basa ari jong pi bat kimyo access yo ki bubun ki snong ki ba lada kerja jing plo yeng ki fire service kim lak ban pai sik tu ko jaka namar ke jing snai ki yeng kalong pathar klem kanu ke building code ka ba ngakwa ban kran sai ru hang ni kalong yo kran ke confusion ba ke kata ke bylaw jong ka muda bat ke muda jong ka bylaw jong ka district council ya baro ki building bylaws hari India lagai yagi dakawai take reference book of reference but kita kadai ke Indian building code kamdan kanu authority ka bala ban deviate la ban penjam company la kan ria lenti na ke Indian building code but dai na kata kada habang shna ya kan ga bylaws 2021 ngila make sure hantu haka section 2 ba laong ya jer ki autonomous district councils kum ki way naki authorities but implement ya bylaws